Ki Hindu snem jong kajingka ulo badom bat kilai ngot ki habrit sipara rengkar bokpa jongki haba kilado no elak kami ba e jongki kalawan ra ya kajinge hakapule puti jongki nado badang khulung ukhuan balai na katei kalong yen kite kilai ngot sipara ar ngot ki bahe uwei udang khalai snem bat uwei ubadang khandai snem kidei ki badon jingduna hakit khatmet katba uba khadu ubolong basai bokoj hanrei kilamar ikzinjar hadien ba wanang shop kakhia kasan hayeng kasem kujungki nadu bakilado no elak kabi bakhai ki watla kiladon hasenda balakpa bari busumar dan pendap penbiang ki jingdon kam jungki paman la kasngi kitei ki habret kidei ki basong basa rengkat balakpa jungki hagasnong umran dari umsning ribhoi district hakabai dei bat kani jingma jinginjar jung katei kalong ying kabal penduru wat ya kapuli puthi jungki khun kalate ru ya kablasi jung ukpa walau haban i hateng-hateng dak maset slung ni laki khun hayeng hadu bo undawan balla janmiet kumta khlem dala bencukun tang haladi kaseng samla umran dari hapo kejilam jung ba w war dakhar presiden bat ka neutrap achik national movement na riboi desek hapo kejilam jung ba pateng mersik presiden kilakne rikti bosbon jungki berkersan ya kate gelong yeng hai bor bor jungki dak ba kilas nyang riki katu katni marpam bakinyo penenkam nado ba klat kini kime khon la dan rosnem teng kerpang kenang kini ya sorkar te unle ya kan kana ka ba yarap nga libla lipia tencar mo te pek ya kini ki khon nga laingut ki ba wei kambiang ka kitu arngut anna mo aduna he nadu meno ga jing pep school jing ki ne honor kom na nado ba lockdown first lockdown he la pep sundan school nadu menta khandan bal school nado menta pat phar kiyo jing ram nam na kaliang sarkar na kaliang juno apa ide kan ke jing sempap jing ki khuri jing ki aha kimpat ai kan no jing kerpat sa kasnang aha tiadian begini ki khon ki arngut ki bahe ki di badan ki dona khotna tiji ki kam ki nang bantre hayeng asam ba nang yang su yarap niki kon kemuno ba pe ki mesti ha pilih bela mesti be lakai hi sipara ya kasih parama ngai i na kisnem si kisnem nije gendu ya o na ki por si por ngai udan hapeng sibun kijim mujum berkhan nama kata ngi kepat jur syakar sarkar ba kadai ban yarap khnang dakum no kan thau kalat kanti ban pelit school kini ki khun ki juki bakan yarap ban pelut perset na kata ki school ki jalan kam baro na kata kini khun juki bakin yarap ban pungbu akino ki jakaro khnang ba ukpa unyo ban bala ban pendap ya kini ki khun lengba da kajing yarap jong sarkar oi baro si kata hadin baka kemi kala khlap une ukpa ulari ula sumar he kini ki khun ki jong u hanrei hadin pat kala wan kajing naruk bawan kene ka lockdown katkum kajing thu ko jong ukpa ba umla su ban pha school kini ki khun ki jong u de nakaleng jungi ka seng SNM harangkat bat ka seng samla umran dairi ngila simna ka we ka jingmut banirap ya kini ki hybrid ki badan hapadeng ka jingduna ka bar perkhat kidai ki out normal de nakaleng ka jungi ngila awan marmar sene gaying ha kene ka singi wan ai ka jingerap khandiat ya kane ka longging kum kadak ka jinges nok ti bat kane ka longging bat nakaleng jungi ka seng ikerpat syaka sorkar ba kidei ban phai khmat kerpang ya kine kelunging namar kidei ki khna ki ba out of normal kum ka jing kerpat ka jong ukwa ba kini ki khun ki jong u ba ukwa ban pha school kini ki khun hanrei la dangi pha kini ki school chnong kan sem jingjar bat ka sem jing namar kidei out of normal khamtam kini ki arngut buwei uba khatlai snam wei uba khandai snam bat wei uba nriu snam karta mentala nriu snam hadin baka kemi kala khlat ukpa ulaba ulakit hi gini ki khun hanrei mentapat kadon ka jing na kaleng pa syamyo su banlei bela banlei sngi wapet gini ki khun namar gidei ki khun ki badon aga jing dunai ka bor perkhat de na kaleng jungi ka sengi kerpat syakar sarkar bato phai khmat lem syakane ka longing ka bamat ya kene apot ka ba kumne ngi kerpat syakar sarkar bakan phai khmat mardor syakane ka longing na kaleng ka seng ba ngin nom song thai omdei tengah ne ka sengi ngin kutno hanrei ngidang ya syakhamat ban penyo ya ka hok jong gini kena bakinyo ya ka school ya ka jing pule nama ngitip ba hoj gini kena ki banna handai gidon pa ki school ki bala ban hikaya ki tingi kerpat jur syaka sorkar ba kan sim khia mardor gini ka kam na ka banta kini ki hybrid bakinyo ya ka jing pule bat sagawe ngi kwa man kerpat syaki
paradok parasnam lani ki kenhun seng malang ki kenhun nyam baper ki badan hagne ka ri ba it ke jongi ba kin phai khmat lem sakane ka longying namar ngyo i ba ka ying ru ka de ka ying ka barit bat ka bala jot khamtam ki de ki khun swet ka ba ka kemi kam don shu ki kerpat kino ki badan ka men sim ngaulam namanta parabriu kin sobha banwan ban ai jingrap kat ba ki la ei sakane ka longying na ka benta ka jingdon kam jong kene galong ying namar ngyo isya ka de galong ying ka baduk de na raw ngi kerpat sapi la rapidon ka mensim yes ngolam na mantai para briu ngi kerpat ba pin snok tilang ka ti gamon ka ti kadang ban ai gilat jingrap kat ba pila e na benta kene galong ying longsem ka jong iba ma tingi kerpat sapi ba nagaleng ka jongi kada kada ke jing kerpat ba pin sobha ban ya wan lem ban ai lem ki jingrap na mantai kini khna ki badon ki badai ki khna ki baduna ha ka bor prakhat detang kini ngi kerpat sa sarkar sa sisin to phai khmat lem sha kini ka longying bat khamtam kini khna nginom kwa ba kindu e ka school ringi kwa ba kinyo e ka school ba nagaleng ka jongi snm managaleng ka sing samla umrandari ngin salik mi sha ka CWC ka chal welfare committee ka badon hakte hanong po bani kran kerpang na banta kini khna bat sha ka social welfare ngin salik mi ngin salik kran ba kidai ban ai ki jingarap om tangka school wat ka jingarap ru gini khna kidai hok banyo namar kidai out of normal ditang kene hina geleng ka sengi kerpat ba finishim khialang na banta kene ka kam